Goyang ai couple pi biang sasisi hai ka kerteng ke watang tam jong tra jingi wa Jesus Christ o wala play kung gani galat kalenti na pajunga jong pi biang sasisi ni ga bangini pai ka ktir jong tra ye bangini pule ka na ba kani ka ktir jong tra ka long ka jimbang bo ka jam se nam ta changa jong pi but ha kani ka por ke ba minta ka jinga plet jimut ka jangi ka long na ka city ke jong upol chau Titus na ka long ka balai cái cut cái balai, how do you get cut cái bài nhiều, cái nhà phai sẽ cái play cái get cut, hai cái bài cái thọ cũng nè, nào ở nhiều như là lòng mình nó cái bài biết, cái bấm câu ngộ, cái bài lạ sạ sugar, cái bài sông marau, hai cái bài bon chặt cái chinh quạ prai, bắt cái chinh snow ha, cái bài em, hai cái chinh snail, bắt cái chinh bisni, cái bài isi, cái bài yashun parlock. Arah balapau ka jingla sebonu play unang panem jangi bat ka jingi jung u sha u benriu ula penem yangi om na ki jingla ka hok ki ba ni hi la le han rai kat ba kum ka jing is a jung u da ka jing sat ka jing kha arsen bat ka jing put mai men sem ba khot yau bala theno kan hai hangi dau Jesus Christ unang panem jangi ba bala pengsan yangi da kata ka jingai jung u on yo pelong yangi ki nong yo poteng ka bakum kata ka jinkerman ka jing embam jukut na kini kit khot ngala sot ya kane ka topic jong ka jingika ya kane ka por ka menta bat kata ka long ka rukom em jong ki banget aga pothai jong kane ka jingkhihwin ki bangiamat mengi ni ki sni ki menta ka rukom em jong ki banget ka perthai jong ka jingkhihwin the likely ki ek bang kwa ban ya sam na kini ki khot ki bang lai pule men tai ka ban ning kong ini phai na ka jing batai jong ni ki khot ka ban lai ka bang is dang ban pule men ning kong ban tai ko ning kong ka bang kwa ban ya sam ka long sapang ka jinglong gm ka barem kan goe ka kentai ka ba tho ya ka jing tho jing pla jing let bat kane ka dang dei dang ka thai ban ha po jo ka ar news nam ka rata kane ka pla jing ka no Jesus Christ ula pla lot ya ka na ka ta ka jing long jerse jong ka ha ka pop ka ba meno kamju la ya ka ba kan yo e jing la lot wala ka la kwa baris ka taron lingba ukris ka yo kane ka jing pla jang jinget jang kane ka brio kane ka bala wonder na ka jing tho ka jong pol kat kum ka ni ka khat ka balai asya ngan pule kum ba ka long ka tho kum ni ka ong nga no men ba ngam pat jumat yu chisu ha ka jingem ngalong ka brio ka bayat ha ka jingbet om kum kito ki badan ya ka jingpang ba ka do hanrai ka ba ka men sem nga sem ba ka ne ka jingbet ka long ka ba kami triam bonsa ban ya kata ka wai pat ka jingbet ka balang ka jingbet ka baka jado nawar ka ne ka jingbet ka dei ka ba pendok pendam ya barok ka jing perkat jing perdan ki badai biang bat ka penpulong ru ya ka jing sampang zanga hadu ba ya ka ai ka ba snil na priang ba ka dei ka ba bha kat ba ya ka ai ka ba bha bat na shim na priang ba ka dei ka ba snil ya ka ba Isaiah ru Quran atau nang gabasan dekat ke arpo nang ta kapteng na gawa ka ong na don ya ka kerdan jingnang jingsta bekerja perthai ke bahadu master degree kat ba ya ka kerdan jing sampang bekerja mensim ka bahar pat shadow ka minus 0 degree ngalong ka barau jaga jingbet bet ka jingkhnam akor dan ma kata nga kalalong ka way naki kon ape theyas ne ka kon jo ka jing bam ko ngo na ka tin bam ko ngo hang ne ka haga grek ma ka lasyon na ka tin grek ape theyas ka kitab jung Paul sa Ephesus nang basan dekat benyor ka kan chapang jung kata apa ka keren chapang ki kon jo ka jing bam ko ngo nang ta ka teng ka ba kiran kerhai ki jing bam ko ngo janga Henry ki ba kampau kmat kini ki lightly Maningong ka jing bamburom ya ka songkal showman ka mau play ulabu kong mga day ya ka mga nyok man klim sang shawan kut dong kasni ladang ngapat yo ya ka man klim sang bat no ngamsuk
ngam yo thia kata ka dei ka beringkong bar ka jingbom ko ho changka ka baka ka bu record kong ka dei ka jingbom buram yala ka met ka phat ka ptai na ka bong ngadei ka makerni ha ka jingki pembuat bat la kum no ngadei ban yo ban big drugs la kum no praternya ha ka sismi naik ran lai ya kekiat balai ka jingbom ko ho ya laki kime ki pa ko ngala pet nala ka yeng bat ngam kwa bandan ka jingi dai shu bat ki namar ngashim bat kim su to ruem shapang janga kadao wangalong ka kun apai theyas ni ka kun jang jingbom ko ngo ka ditang namar ngala syak syukur hagi jingkwa brai jaga do bat ka jing snobha jong ka si kasang jong ni ka perthai ngam te balai te ka bang hadu kata-kata hagi tu por bat ngam saya hiru ban nganong ka merau jong kita ki baro kiba penjat kiba petsneo ya ka do janga ngala syak syukur hagi ni ka jingong. It's my life. I will do whatever I want. None should interfere. Kanay ka jingim janga. Ngalay ka ba naman? Then manu tukar ka jingim janga. Ang takap tayong ko nga isi hadu kata-kata. Ya kita ibawan man tuklar ka jingim ka janga. Ngam kwa bawat ublay ru tuklar. Nasmohon na ka tukapo balalaja. Badan kalat ba nganyo isong kureno sabat uksot ngan jendrale. Haga jing shisha ngala song kurem yiru. Lemda kumta ngan chu imlay kumto. Ngam bisini ki lok janga. Hado ba ngam salya man syukur ki tangman yo eke ka mga kwa. Dan gipor ba ngato da ga pinbit wat iki samla jong ki lade ketay lade shinram. Tangbangan yo an kelemsi batki masyun bhai ki parlok ki bai pulilang bat nga khamtam le ki chenrang hadeu banga kapot baki day ban yo ya ka jo ka jingpang ka banga mayo namar ka ni ka thai ka yo ka jingpang 8 namar banga yo ya ka ni ka jingpang na way na ki para bai song class lam bat nga apendit bat nga shalai ki rang baro kat kibangala yang banyak di drugs bat nga bat banyak lemsi bat nga kana bikin ngat haga jo ka apot ka bangaru nalangat ade ka pre ko itu syapang kata ka jinglong jong ka jingem ka jong ki prio ki bahai ka ni ka perthai ki bangdan ye kata ka jingi tho ya uchis ki bangdan ye kata ka jingshap ting yo play radin bakalai tho yo kures ka tho ikini jingtin pat kong menta pat bangalai tho yu try ba Jesus Christ kam tam le pala itu yang ada nga babi bangaladino menor la ka jong ka jingem hoax bat pin bapat man pin babi ang sa chisit ngamla henry ngai ngo pat yu blay do Jesus Christ ba try jong ni ubala tau tumaya nga bat nga snohon menta ha ka mensim wala ka do ka nam jot compare yang nga nabayanga ban menta kalong ukres bat banyak kalong kajimetoy ya ka bakalasat na kajingkran ng pola Pilipino nang gunikong na kabar huway kapatay ni kinikikimtiyan ngam sngo la up show bane sheno ba utray ubala it ka priyo kumanga kaduay da ka baong kat na kloy ang akin pa patuwan siya kloy no ru yang what a story, what a testimony kada ka jingpa kabangyan ong wow lang ba ka ku ya ka kartay ng tra na ba ya kom ka ni ka priyo ka
kepala jersey agak pop utraken upelanjut utraken upenempat ya ka tadi ke jinglong ke berin keba lesen mangawa piru menor nilong kumta dan rai ucisu wan ya ka ban pen em narta kum kita kibri ke balong kumanga kumapiken bentar ke bangar ke banga kwa ye ka baginya sam na ka ne ka jing keren ne ka shiti jing bol shau titas kalong ka jing pin kala ye ka jing em na ki khot ka balong ka khot ka sao ha do khot ka nyau ka benta ka ban kong tin dan kerhai ki bre ki baterai ka kam man repair lani man chna di ban chna ban bahane sa shin laban day ka jing repair ki mobile laban day ka jing repair ka television laban day ka jing repair ka yeng ka sam laban day ka jing repair ya ka no ka tak care war ki doktor ki laban repair ya ka no ka dukat met kepala jot lani kepala dam jingmong jing sao den makadaw sadang kita ka transplantation abang long show ukit ni jonga la ya ka ban suthet la ya ban wan rapat daw we pat la ban repair rem dan mano bala ban repair ya ka danot ka jonga ka danot ka jongpi dai tang play wala ban repair ka danot wala play ula ban repair ka danot an rai na ip play jangi play jimot ya ka ban repair ka danot jongno namar ka jingpet jumut jumu ka day pan ay ka brand new heart ka dorot ka mathmai ke ka kam bo play jumut on day ka kam repair ban repair perbodan kam ka tiar ka mathmai but sa that na sa pinya sok lang sa pinya dat lang berkata ka tiar ka barim ka badang lak menteri kam hari abong brand new ka bon dan tiar barim ka depro mathmalut sudah Oblay shem repair ki danot janga jongpi and ray utau to my ya ka danot janga jongpi kan baru le ini ka kam lingba ka chintrai jong cheese press halo ka ding na ta jongpi na ta jongar kam jong dan mani ka daw kan Paul so on po ar kuren galong ka basan dekat ka ba kat nyo ka way ni kat kaba ni kum ki bangai okres ni ke mau ha aba wong kum ne lara we dan how kres ulang jingta ba thumai ke ru ki barem ki dono ak mi ke baro ki jalong ki ba thumai amen ti ki bangai na uchi sukres pendan ya ga danot kabarem pidane kadadot kabatumay namar ubelay na pi kadadot kabatumay namar bila pedang yo Chris Chisu kato kadadot barem kalayat no latat no baru Chris nila benta banem yo kajingim kabatumay yo Chris Chisu ang upo rom naman rir kat kabasaw o benem yo kajingim kabatumay kambere kabut kambere kabor jangi and ray da mình xem trong utrai cái thiên trong utrai là đã ni em đã cái chính lắm trong mình xem trong utrai ngăn ông sai vậy thì và pen quá vậy cái bề đây trong cái đó hay pen quá tay cái bề đây trong mình xem nào cái đầu Paul cái tua Galatia nomor 1 khát riêu wong tu ya dia mình xem khả năng mà pen nhập trôi nọ cái những chính quá trong cái đó cái trong thì ya do mesin dong try kam tham le kum kini ki por ki ba minta tu ya minta ken ha ga jingla jong ga jingem om day ha ga jingbala jong ga jingem ma sha ngan kran dang so si sen ya artli ki kitin ki banga kwa ek ba phin bo ha ga jingkin ma ya minta ha ga jingla jong ga jingem om day ha ga jingbala jong ga jingem na om day ga jingla hok kijong aku kijong pi la pet em yang abade pi day na kita kijing la baba kijong ajong pi la thumai ya kijing jong pi ai na baro abaro kare na kadao jong kai kat ko buji tho nyu pol si
Titus cái đau cho cái jing lệ sbun cái trong play nên là cái đau cho cái jing ít cái trong play cái này là cái đau cho cái jing stay cái trong play và cái này là cái đau cho cái jing ia trong play. Amazing grace, how sweet it sounds. Cái jing ai cái bọc phật cái jing ai cái bọc phật cái jing lệ cho ngay trong pì tiếp theo một giai ông cùng nó cái lòng tăng cái sự đập chop sudah kan. Namar kata, ya aga jingkala trong cái chuyện đây, dah kau berkat mengharap belah ngahap belai. Dengan yo ia kata cái chuyện cái batu mai. Wei berawan yang gen, ha kemat persak ke kemat jong utrai, ublay unong tau no pelong. But unong em ujang ngajong. Wei berawan yang kau jingkran nak kemat jong utrai. Nak tiang jong belai ke keran syai. Kau orang badai tang kita gen. Kibala yo ia kating jingsing spa kepada kasnam trong Jesus Christ. Datang kita kan. Kibala yo ia tak jingka. Kepada jamin sim kepada ketin trong play ka ong ka jingka asin. Kita kibala penying kan jingran akmat trong kupa trong yu ba peneng. Datang kita kan kibala yo ia ka jingka tmai. Lingba ka jingtrai trong mensim ba kho ya bo trong ke. Kita be kibala penying kan jingran akmat trong play. Datang kita bingi bau kupa belum play ulah pen mana nama ka jingak jengki hau chisu bekilong kan ki baklapok aga baka kting jong play ka khot ye ka ne ka kom le ka justification la ne ka jing pen kesan ka jing jeleu ba ka jing race pa ba ka jong ka jing start ba ka jing shapang ka jong play ka long ka bom lan jet show. But cái bóng lạc bàn bút siêu ông bố thờ rôm nó mà khát quên khát bà lại cái bạn như lạ bàn lệ cái điều thoại là lệ ở trong cái bạn như lạ bàn lệ cái lòng tay mình ai ngó mình nhớ đó mình phải crown mình phải brum you know hallelujah amen lòng mà cái khơi cái cơ thành trong thoại mà cái chip điểm cầm quan nó breo cầm quan tăng nó thoại hallelujah. Nomor kacingye, lapan em yang apa depi. Nomor kacingye kita try lapan em yang apa depi. Mereka ni kacingye, orang ketin kita try. Kasap sabar no, ia kacing sapte. Handing kong, yones sulam kau besar ikut bekat praga itu ya kata. Lalu dan lapan jong pi, hot na pi, bapet, ia kini ke video lese. Pidai kita kiba la experience ni kiba la yat lingba jong kacing kaasen. And Ray, pidam dan pat kata ke siap ting apa jumpi. Lada dan kum kata pai biar saja sinja tak jingit ke jong kupa, ke jingit ke jong play. Menagi ke sini, ngayo ya gawe ke blog, ne gawe ke message ke ba I pastor dan kupa rani I pa ha gawe na ki WhatsApp group. Kani ke artikel ke ba talk down new Dr. Andrew Febik. Uri Dr. Andrew, uthok siya pang jong kay siya pang katuk niya biday bat kikam jong new COVID-19 na new coronavirus. Ada ngam kwa iya bangan ya batay banyak siya pang jong kita kijing thok jing tar jong hanray nga kwa iya bangan ya samtang ya ka bentar ka ba uthok hagaban pungkot no iya kijing thok jong hagaban pungkot no iya kijing thok jong oi we do shakri jong try do breu banget Jesus Christ wang iya kijing kitian wang ngas ngolingo aduh kata-kata bagi bakambone nagi basakting yung new COVID-19 na new coronavirus day gibre gibang patlong kristan nagi kristan di bakam sakting baka para mga puli ya kata ngalingo masupla balay mabon ki kristan ki sakting balay mapiyo si sakting tekadaw baro balay mini poy with sakting ya kum uni kunyang jingpang ubam dan bor ha persyak ka khwat chung play kadaw baro den mar pakata ka jingit ki jong yu try ka lahir no lada ka jingit ki jong piu play ka her ka jing chak ting kan kill ilap pa relada ka jingit ki jong piu play ka kill ka jing chak ting ka krak kan pet krak
nama kata pengklan ya kata jie trong pi play kum kini por ba minta pelat ka por trong pi ba bon ya ban song na ka chen ka trong try ban song na ha ka jing duai ngam ma ki thui ba trong ka jing et ka trong try nang ba ka nam yo jaka ka di sap ting on sap no sabar ya ka di sap ting ka jing et ka trong play kan on sap sabar no kan ya kum kata ka di sap ting dan mana ka tahu kan Jisu sa ketu leo sa aga jing maham ni sutang jing ketu na ka jing maham e ka balang po Ephesus ha kitab jing pipal no baar ka pasaw uang ini kintian ngadan kani ka ba persya ya pa pa pala ino iya kata ka jing et ka baningkong lala pila ino iya ta ka jing et ka baningkong jang pi lene kata ka jing et ka jang pi utrai na pi ka jing shop ting ka wan betit jing khang ha ka donut jang pi ka wan betit ka jing khang jang donut jang pi nang perkat mano bawan ban drong hapo jang ka donut jang pi pi perkat pa ka gi chop che re ka rung jang apa ka rung lo ka ping ya ka jing im ka jang pi ka ping ya kata ka jing mu perkat jang pi hadi ba pi ku slai pi ke pi ear pi smith ka balong asau dong sau kun jok ni ka jila Meghalaya jang ni rukom jok manta and rai la pi pai biang sa sisin ka bong chisu ya ka balam to kala mo mot la pi pai biang pi kala mo pi pai we ta ka jinget to ni kong ka jinget ka jang play ka shop shabar ken ya ka ta ka shop te ka bala rom ha po jok ka no jang pi nam ha ki thwai jok ka jinget ka jang play Ubel ya pi, dah kata kacing itu buam juga.